ngim dei bando ye ki jing em ki ba koridor jong ki khon ki ba lakha bala ai mon sngo ba do blei rengkan bat ka jing bak ni ki mi ki pa Ka Dr. Mezel Ampareen Lingdo ka Menteri Bedai Kemi katanat ka kot ka khia jong sarkar jela kala kentui kinong song snong bakin om tieng ban Kren persa halor u drugs pat ka jing pang AIDS but day ban shim ki jing hikai pentep na ki sub center health and wellness center ki badon hakal leng ki jaka jong ka jela Kadi ka jing kentu jong Dr. Ampareen Lingdo kala mi haba Kren kum ka kongsan ha ka jing lang pli pat ba ka sub center health and wellness center mokdok ha ka arpu sau tarik unai wing araja arpulai Ka Dr. Mezel Ampareen Lingdo kalaong bagi sub center ki don ya ka benta ka kongsan ban penhiar ya ka jingkiu ka jingklat ki long kemi armat bat ya ki kelung kalaong ru ba ka jing ai tikai ki kelung ka di ban kiu da ka jing ya trailang ha ki snong bat barok bi don bentalang ya kani ka sub center lasna penbha biang ha ka mang tingka ka ba nyopu khandai lak nyopu prajar na ka World Bank na Lord Dr. Ampareen Lingdo lai don lang uba Gavin M. Lim MLA ka Sora kum sembut kongsan ka Dr. S.A. Lingdo DMHO East Khasiels District Dr. E.L. Kharmuti District MCH Officer East Khasiels District uba P. Tensong video ka light krok hat ar snong block uba W. Nong Rum Sordar ka snong mau kodok lembat ki weipan That's it. So we need more beds in here. Are they getting free food? When the patients come in? No. You're telling me I'm having a baby here. You don't give me food. What am I going to do? Ma'am, some arrangements. So just check. Because labor is not a 1 hour business. It goes on and on. Actually, apart from this CMSMS Chief Minister Steve Madhuvan's email, this will come under the CMSMS which is readily available for us. So, see, whenever I go out, I learn something. I like to make it happen. Then your screening, your cancer screening, where are all those tests? But where is the gadget? We're doing all the 12 packages of services. From MHIS and PC. But then I'm sure you have to fund. you know, they can send Yes. Yes. At least let this be a way so that again we can please help these citizens, help Sadam. The more people will smile, the better you and I will feel. More Ngilapoy ha kata ka benta kung ka sarkar ban sungtho baladang ikwa ban pentelun ya ka kot ka khia ka babit ka babiang ha kishnong ki badon saudong jong ka jela kum ba nyaw hajar nriu tuli ka sarkar ka numla daladi ban penbit penbiang ya kat kata kakam ban pet ya kita ki nong song snong ki badon lakum no haneng jong kalai pau la ngisngo balada ka snong ko boong I Emily badon burom jumpi kabala dep ban kmi bat pet hakapor jong ka jin jar kabacur ha hakapor klam kobin kilala ban pen I yang ni ya ka jingla ka jongki bakin petlem ya ka bha kamyan haliang ka kot ka kya jongki nong song snong ngila dep rai kum ka sarkar baki sub center on pen on kmi da kishnong pi kishnong ki pasong marjan bat kami ka sub center pidi ban pen ban trilang ban lam khman knang ba kata ka kot ka khya ka bangi juya Kren na kapor sa kapor ka urlong bat ka longdo long snam hakidong kishnong kashnong lemba ka jing lam khman jong isardar jong fi kadon shibun bakala man ai markaliang nakabenta jongpi kinong song snong
hoon ni don kam ya ki de khot ki ban tray ha ka sub center kabala ban pen kha khlung ban kham pen jan ya kata ka jing ai jing ban toy kham tam le ya ki long kumi ki baha ki snem ki baladem ni la yo i don ka jing do no jong ka jing im jong ki long kumi ki jongi ka ba ka sarkar ka hap man bakli kum ka menteri ka ba pet ya ka ni ka department ngas ngau ban ai ka jing ro ka ba kraw ya ki ANM nurses ki GNM nurses ki MLHP workers ki ashas ki balakmi ya ka ni ka kam ban ai ya kata ka assurity ya ki nong shong snong ki ba armen ba wat khuslai wat pisa wat ling a wat dom ka jing tieng hakapor ba pinlit kha ya ki khon ki jong fi bat kum ba kalong nakani ka than jong phi CNR di blong ka jing do no jong ka jing im jong ki long ko mi ka lalong zero klam don ka jing do no ya ki long ko mi ha ki ni ki kindet banai ki bala dem ha ka ni ka chaka kata ka dei ka wei ka jing jong ka jing la jong phi ka snong ban pen snow tho ya ki nong shong snong ba kalade kapor kasamoy bapin shania ya ka jaka penkha khlung kabalakmi kabalapet taki dorba ki jongpi hi nakabenta jongpi hi ngadiau khendep ba haki snam ki baladem ni Kren shapang ka mother maternal deaths kabamon ipet ya kata ka jingtu no jongki long kami bat ngas ngau ha ka jela kan sya ka balen ngilala bangin thom ya kata bat ngidei ban pet bayakan ni ka record dei ban bo hajan jong ka responsibility jongki to ki ban pet ya katai ka sub center ka bangiwan ban pli pada man ta kasngi sngosi ban yu i bamanta hadin bangilala ban jam ya ka jing bom don sho ki long kami ki baklan ha ka por kha klong dang don pan ki klong ki padang sukha ki padu no ya ka jing im ga jokki hapo kata kasi hajar sngi kabangi bo thong mangi kari India borok kowe ban penim ban penbaha bat ban pensoi ya ka jing im joki khon ki bangi kha ha ka jalla bat ha kari borok kowe ki ei ki daw ki baki khlung ki do no ya la ki jong ki jing im hapo kasi hajar sngi kalong kathong kabangi hapan pet menta pilayo snow ji Dr. Karmut bai ong karukom penkha khlung karukom ai jing yarap yaki khlung kitika kabangi dei ban ai yaki ban yada yaki nagi jingma jong ki jingpang kibala ban bendu ya ka jing im ka jongki kita pan kidei kita ki challenges bamangi rengkat lang ngihap ya bakli ban pen ba ngila ban ai ya ka assurity baban makhaya iklum iyo ya kalan ang im ka jing im kababit kababiyak hado ba indala he lasang kani kadai ka next challenge jong kani ka CNR di block
pat ngadakan tu ya parok ki stakeholders mapi parok ki bayadon bentalang hakani kakap banya maromat iya kani ngim dai bando ya ki jingem ki ba koridor jong ki kon ki ba lakha bala ai mon ngo ba do blai rengkan bat kecing bak ni ki mi ki pa But kawai ka benda ka bandagalang ka jonga sun ay burom ru i inventory. Bangiyo i da shisha yemla banlet banado kita ki por ki bladem. Kawai ka jinge ka bandagalang joka health department ka yai kendu na kawai ka por sa kawai pan. Kadai hakabay day bat ka manpower requirement. Ngi i teng ba bon dan na pedeng ki PHCs ki badan hapo ka jala ki balese hakite ki por bladep don teng tang iwi doktor ru omdan henry ni sokwen bahapo ka jalam jong inventory bamenta lingba ka sokal jalang ila yo i teng man show up ya ke MPSC ban pendap ya ki vacancy ka leng sodong teng yo i kala simpor hadu katata henry lingba ka jing start jong hapo ka jalam jo inventory berkumju juga officers nilala penpeni ya kami Meghalaya Medical Health Services Recruitment Board hagabaga thong jo ni ka board kalong la kumno ban pelsyang ban pendap iki vacancy jong kini ki post ki belong critical khanang banagaliang jong kini ki health institutions kinla ban ai ka jing sakri ka banjanai na ka benta ka jing kam jo ki paita Tenagaliang ka jonga ngam kwa shu banabun kentin hakani ka por bamenta sai sien ngai kublei ya inventory badan burok